Lapan Shangdar Viewpoint. Kubla yapi baro ngap diang sengapa biang yapi syaka nega video ko ba menta kasengi. Papen iya kena kajingya lenti haka nega video. Nang nena room lai lengkot kan sedang kajingya lenti haka nega riat. Danch ing shadow ka mau jingi Lapan Shangdar Viewpoint kabadon ha kariat rengain. Kena viewpoint kadon ha kawai na kisnong jong ke East Khasi Hills kapakhot dem miu nasar kapadon harut surok na ka surok kabalai shadauki. Kamdum kapdeng mentaga snipa nrek itnat bah kini kiriat narus surok nang nepat ngala sange hi shipang ngayeng bangan yo I ya kitu kisnong ki ba shong snong sti shatem ha kan negariat dan ing tangba nakadaw jong kajing dum lo malumala tengam da yo I bha te ngayeng tang shipang hi hang ne namar ba ka kamdum lo kumne te ngam da yo I bha ya kita kijaka la ne kata kasnong te kam mentoy bangan yang slam hiru dengan sedang biang hi kajing ya lenti syak tak jaka bangamut panlai. Habaya nanti hakum kini kijaka kiba imam bar kiba long riat ngide ban long kiba husiar ngim de ban le shong shitan hak ban shandur le selfie ring video wat banyak kali rumi hak ban ya husiar bha namar kini kijaka bun hi kijaka kiba long accident prone area lane bun kiba accident tenga kentu ya hi kiba lo pan da ya husiar habaya kini kijaka hak nek bantah hang ne nakaliang kamon kadon kalenti kapan lei syaka waken lane mau rengkang itenat kita kejaka hangta bakidang yati ya kan serok pat yo no mau ro kedang ya penpan tetong ini rong hang ne pang bangin ya jengok wow itenat shisha ban jengok stage potem kindang penmi serok piang emat tip keban poiseno bom dan breu bangan keliru tanggum tu hi syukwali jengok kai pang temen tanang ne ngalami biang nak nek stroke ba ban continue la ne beteng biang ya kajingga lenti syak tak jaka bangamut pan poi temen tang layo iya kene kajaka ka ba ngatmu ban lek bakhot Lapan Shangdar Viewpoint kelapun ki kali ki bawan na ki we ki jakaru te hang ne shakman ngan ya shwa tang tok hang tu ngan phai biang kata ka jakaruk pa itenat hang ne ki tho ya ne ka sign board mau khong viewpoint te ka thi hang thi ka de ka snong mau khong ka ba changai kum ba 10 kilometer nang ne na srok pa
Te kitai kan ki caka la neu mau pa si lama hang tu bangat mo ban lain. Tementang ngan lei rong no hang tu. Lapan song dor viewpoint hang ni mo. Tuh, ini hier nak ni. Welcome hang ni ini rong balak pelat ya di coffee nak tu. Tekan hang ne ka dor jong ka bai rong hang ne ya ki palarang ba art pheu teng ka marwei ya ki khanna shi pheu teng ka marwei nang ta ki ba wan ring film pan sans pa teng ka shikanta kum nga pat ipara tang ta ka mobile hi nga yo free tengan hapan siu tang ka bai rong hi art pheu teng ka bat wat ki tu ki parlok ki para de kamera ru om dan kampan siu kin siu tang ka bai rong hi la ki nang ne na ka ne ka lap song dor mo viewpoint itinat bha kita ki mau mo bala osrong bha kidon kini ki breu hang ne ro ki ba ya shandor hang ne ba ya phong da kini ki riam tan rai khasi wow itinat shisha kelakir baru ya kene ki kenro kat kum ka jing pe ka jong phi parlok ki baya pe lang te phi ikum no ka ne ka jaka nga te nga iya biet ba nga sngu tenat pan pe ya ki tu ki riat ki lo kine ki ding ba ngam bat ki khlau bar ben ki ba pan sho biet ban pe ladang ayo lat ban shong kham slem tang ba ngam yo lat ka wei ru ba khriat palat hapa pe ya ki tu ki lama ba ki yeng ha clear jong tu mau ba ki ka we da ka jing be pengat jong kal er ikop kumba ngilayo shisha ya kata kajing kemen ba shisha lane kumba job temaru karena ke ini yes kajing itenat mau khong village ketayang tai badung lo par mdaya ibha hapadeng kiriat kilhu
ya le phai no menta na kan ka view point ya le di no da ka sup balak khiat palat ngala long da tha ki jonga di sup no yes ngan mi no menta nang ne na kiat ibang ba kadang khloit ba ka ta sup bye bye parlok bye bye lapin sangdor bat ye piru ki try snong ki badon shuktu ki snong tengin sekindo ha ki we bat ki video ki ban sami tenang ne ngala sedang ban yai ban le phai shala yeng te parlok ang kerpat ipi lada pidang dei ki padang wan thamai shakanek channel sngau bha ban press youtube bell icon hadu ba undayong nang ta lada pi internet ru ya ki video sngau bha ban like bat ban share tan pun ta khu blai shibun